Boleh belong bro sisi yang pernah sebagai IP ni ke video ngangit bakani ke video kan lap IP ha kamet ke bukuat bakya ko sai bakhlain ngaru ngalong komju bangam don ni kanu nu jengwit lah kamet ke jona mesim ke jona but ngakemen bas sisi par ngayo ban ya kanu wat feeling ba kan ni ke video ni klimat ngana IP kini ke report by day bakani ke arpsau tarik jumna ya yong arja arpong but shawanya sakaman wa ba ku jisungu dai ka tu kan ni blak do ya jingduna ha ka tu ke video ke bala dep ka dai ke report ke banin ke sing ke arplay tarik but ngalahap ban weng no sha ban upload pada kawai te mentang nai kini ke report ki bede pakani ke singi kini kar sautrik jumna yong arjar po ba kata kalau ngomne ba kibre bla yo bla shakta uni hauni kunyang jingpam covid-19 keleng kepertai nadu sedang hadu menta kentubru ita ki bla khlatno kentup ita ki bla yo khia bat ki brang don po jing sumar menta ki lakot ya ka arpun riulak arpun riu hajar laispa arpuingut saisien arpun riulak arpun riu hajar laispa arpuingut tigi dan ruk bidang dan hapo ke jing sumar ya mentahi bagi dan mentah kumbakan nyulak prakunda hajar saus pak prapun riungun tigi dan kibala khalat noru nuni covid-19 ba mentah ki dan kumba silak prapu hajar kendai spak laipu perangun tigi dan ruk kibala yo kiano ti bagi kita kide ki dan kumenta kumba nyulak sanpo hajar kendai spak kendai penyungun te bata kat hakini kar sau kan tana du bangale ka ye kan ke video nen ke singi bat hadu menta keleng berthi ki bri blak kiu ye ki briu ki bala shakhta uni kenyang jingpang hakini kar sau kan ta ki la ko de ka nyu pula hajar khandai spa khat wengut nen ke singi dan kuma nyu pula hajar sau spa nyu phungut menta singi dan kuma nyu pula hajar khandai spa khat wengut ti pilap sung thu ba ta ka jing kiu ka de be hakita ki nyu pho prapo hajar ye kiniru ki de ki ri jong ka berthi ki babun e ki brio hakiri ki jogi bala shakta uni covid-19 maka ta di US keran beningkong maka dan menta ba pralak lai po jar san phulai ngut hinin ke dantang pralak khandai spa arpun rio menta ka dan kuma pralak lai po jar san phulai ngut ti nalor nang ta ke wan ba ar di ke Spain ke dan menta kuma arlak khalai jar ar saungut ke balai ke dan ke Italy ke dan menta kuma silak prap khandai jar khandai spa nyu phulai ngut ke Germany keran masa ke dan silak sanpo jar lai spa prap langun bat ke United Kingdom menta ke dan silak lai prajar prapu arngut tin lor nang ta ke bawan bandriu di ke France ke ba nyau ke di ke Turki ke ba Prague di ke Iran bat ka keran khandai ke di ke China te hakni ke singi ke ni di ka sautrik hadiat sausngi kinthi ke India menta kala kiu sashik kerdan ka ban bon e ya ki beri ki bela yo ini covid-19 bakata ke India kala poi minta ka kerdan ke bakan riu ke India minta kedan kumba arpulai jar saus pa san pu arngut ki beri besakta huni covid-19 kentu bi ki bela khlat kentu bru ki bela yo khiano tinang ta kedan minta kumba khatnya wajar khandai spa khat sangut trok spaida to kidan ta kuma khanyo jar khandai spa khasan ngut bidang don hapo ujing sumar hanyo spa ar phulai ngut kidei kibla khlat no bat sau ja pras spa khat sau ngut pat kibla yo khya no mo tinalor nang ta ki kini di ki jula jongkari ki badan ha ki ba lam khmat ka ban bun e ki bala shakta uni khna jingpang te bat kata ka baningkong kedai ke Maharashtra trok kini pat kilong ki jula kani gari jongi ki ban bundu ki bre ki ba la shakta ni covid-19 ba ta kalong ke Maharashtra ka dan ta man rio jar saus pa lai pungun na ta ka Gujarat ka dan ta ka arjan rio spa saungut na ta kawan ke Delhi ke dan ta ka arjar lai spa nyu pun rio ngut ka ba sa kawan ke Rajasthan ka dan ta shejar ka lai spa rio saungut bat ke Madhya Pradesh ka dan ta ka pras pa san phu arngut dinalor na ta ki don ru kini ki jula ki ba bun e ki ba khlat haka jula ke jongki kita ki bela khlat no new covid-19 haki jula ke jongki ba kata ke Maharashtra menta ke dan kuma arspa prapulangun baro ki bela khlat no nang ta buan ba di Gujarat ke dan ta shispa khalarngut nang ta ka balai ke Madhya Pradesh ke dan prapulangut ke Delhi ke dan sanphongut ba Andhra Pradesh ke dan kuma ar khandaingut te kini ru ki di jula ki ba bun e kita gibri bela yo kiano ni covid-19 baka baningkong kadehi ke Maharashtra baka dan meta praspa sau pungut ke baar kadei ke Delhi ke dan meta praspa prangut
nata ka Tamil Nadu hakran balai ka wa ka dan menta ba news pa san pa arngut nata ka Kerala ka dan menta kumba lais pa arhu saungut bat ka Gujarat ka dan menta kumba ars pa san pu prangut kita gila yo kya no hagi jela ki jong kinu COVID-19 ti haba pai pat shakani ka thanchela mi ki jongi ki dan menta kumba nyutli ki July bla shakta hunu COVID-19 ti ki dan ru na peneng jukini ki balai yo kya no lut baro bat ki dan bla shift no bakata ki long kumni Arunachal menta dan chu ki beshita makti ki jaka hati ki jela ki jongki ti dan tang iwe bat iwe la yo kya no ti nang ta ka Assam menta hakni ke singi kala kiu de iwe ke bomot menen si ke menen ka dan live sangut menta ka dan live pun riungut ti la yo kya khat khandai ngut bala khla no iwe ti Manipur kadan arngut bat bor arngut kila yo kya no bat menta dan chu gi bapam COVID-19 nak ti jaka mati ki jela jongki ke Meghalaya ka jela jongi kadan tang khat arngut bat da la khla no iwe tin rei empat don ki bala ki ban yo kwat nyo no ni COVID-19 ban menta ki dan don hapo jing sumar boro khat wingut tin lor nata ke Mizoram ru kadang ita iwe dang long aktif ya do menta empat yo kya bat empat don menuru ki bala khla ti jaka tinang ta ke Nagaland ini napo Nagaland pad ini we patient napo Nagaland kila shift no sa Assam but hapo Nagaland ru kamu kala long zero dan ki shu tinalor nata ke Tripura ru kadan menta arngut ki bre shakta but iwe ila yo khano but dan menuru ki bala khlano hati ke Jakaru kumjo but kelum lang brok we ka North East kadan menta kumbasan fu saungut ki bre ki bala shakta ni COVID-19 bagi dan ar khulangut ki bala yo khano but arngut par ki bala khlano te nalor kini gejala kidan ki badang lai hi kadai stang ke Sikkim kejela Sikkim nata ki Union Territory jong ke Lakshadweep berkum juru ke Daman and Diu bagan Dadra Nagar Haveli mo pebe pinca pentut kenyat ki bun ki trok spai ki badang ya chrum sheneng ki sumaban yesha pangamo te nalor nang ni bai dei pat bagani ka jula ka jongi ki ngange ki babun na pleng jong piru pitep ya kane bar ngange ki dong snong jong piru kila pen bana bat ki board district du kila ai ni jing pitep ba nadu hne kesngi kar sautrek la sha ban trei ban kta ki dong snong ki jong pi kalau ki kamling kha le ni ki kam shnayeng ki kamling kha kam shnayeng le ni ki kam ki bayadai ba skim ke beher ki ba pentrai ke sarkar ki dong kisnong ki jongpi ti yakani ke jing pentrai kam ka la pentrai kam lu hajan baro ki jaka jong jela lanyo ta hangni hapo Shillong but Shillong ni ka lani ka meliam blok ha ka ba la kentup ya ka hapo ta red zone ke badan kita gibriu ki bla shakta honi COVID-19 ti andre wala kataru yakani ka jingmi pajba banong banitre likta haban bu renti daka jing betha ka sarkar bakhna bingila ban laj nyata ka jing yabet la kala banja kumur kumno hakidong kisnong kijong imo ti yakini jing trei ki kumang kado mene ki kenthopru ki kamryang nata ki jing snayeng kita ki batre hakalyang manag jing sakri ka boarding nata kumjuru ka baydai bat ka umdi umbam nata ki baydai ru bat ki jing snakali bat ki we ten rei yakini pat ngakwa abhi pen daskap thu yaki jing penbana ni ki dong kisnong ki jongpi ni ki board district ki jongpi hangno no jaka ba phi dan khnang ki pila ban bur renti ya kai ka ba ka district lan ka dong kisnong jpi ka batha bat ka lam ye phi ba ka kintu phi nakoi ka por chkoi pat kumnu banle hakano por banne ki kam ayu ki bala banne bat kum da tar mo nganget kalong ka khubor ka ba bahan bata jong ki katukani ki parlok joki babun ngamong ta katukani jongi babun ki parlok jongi ki badang shania ka kamriang ki badan ki jing bala bo pher menta gi layo mi shakmat ban lik bala ban tre ban kata tin re ya kani kwa ban ong ko wei kata kalong ba subha ban chimkhia ya ke ba ka sarkar ke jubtha phi na wei singish wei pa te ka jingele jongi kampat kun mentangi ngidang don ni hapdeng jingele yauni COVID-19 ngimpat chim la job hoy tin re ngila jam shata ban ngi yakani kini jing play nganget bakade kawin sin jam ka ba ngi yo ya ka jing job ka jingi kum ke lang salang khanang baru bangi ngila ban yo ka bam kadi ngila ban yo ka mai kaji
na benta ka yeng kesem ko jongi ti haba phimi shabar sung ban bud ikiti ki kendon ki baka sarkar ka ile ban penbana shpi ki ile ban kentu shpi bat sung ban sngap thu ikijing batai ikijing yalam jong ki dong kisnong ni ki bor pnya district ki bala ban pertasnong ni ki bala ban penpau ipi aling ba ki la patai kubor la ni ki tinghong la ni kanu ru khnang ma phi la ban sung thu kumnu phi di ban haganu ko dur phi la ban lektre kum kinu ki jai kam ki bala ban pentre haki dong kisnong jong phi bat kum ta terten te yakani ko abnong shaban pun kut kata kalong ba la phi mi ishate mi da ka jingle adkar mi da husiar mi da kit khia yela ka jong ka met yela ka jong ka long rnieng te bat ngimdan kam ban tieng yu khnyang jingpang ba ha ba ngimi ngimi da ka jinget ten re yakani ru ka pen shai ba kalong ba ka jinget khlam ka jingle kalong ka bayam te ka dulu shai ka singi ngai syam yang bat phi ba koi pat ki video nga sanang a shu ikiwi pat ki video jing pen shai bat ki we te ka do nasi ka datang kat ni hi nakaliang ka jonga but yakani ko we shaun pen kun nga kwa ban pen power spi ba kata kalong ba dan pre joki ki bala tip yakani ka ngala pen bana kini khindia singi bala dap spang kata khasi data channel ka we ni channel hapo YouTube kabla le diki parok khasi ki jongi ban batai ban yathu khana spang ki tagi khana tang jongki barem baja hangni hapo rilum khasi but menta kita sudah pelajari ko video ka postna ba ka bade nganum yathu ye tenre subha ban le po ka channel ke jongki ban page ni ke video ban ai ke jing kersan na ta jongki ti kalonge ki bustanat ngada page kalonge ki bustanat bat ngange phiru video jing mentoy bat pinshem ki jing shisha ki ba bun hale na prejing ngimpat tip gitu ki baro ti le kani ban ai do ki jing kersan na ta jongki ti hadu ni shem yang pat bat phi ko video kateng na Fernand Rani season kublai